Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka National Neutral People's Front kabalapan jing tip da ka RTI na ka office trekam jong ka Negrims Hospital bat na ka Shillong Municipal Board kalalab bak amshim lapan jing bet satya na ka Dorbar Shnong Mauyong Japung na ka Shnong Maulay Nongkwar bat na ka Maulay Town Dorbar banbu ya ka incinerator machine na ka benta bantang ya ka jabo jaban kibalabret na ka hospital lani ka biomedical waste ha ka jengkran bigilat patay kubuar ha ka sautrek uyayong arajar arpulai u general secretary jong kaseng uba Yu Borlin Lingdo Sangriang bat publicity secretary uba Damian Pasa kilai thu ba katkum ka jingwa jing tip jong kaseng lalap ba ka Shillong Municipal Board ka shu pentip tangban berat ya ki jabo jaban balalum nagi snong ba pher jong kanong ba Shillong ki bala berat nagi thliu yeng jong ki brio kat bah ka bayade ba ka jingbo ya ka incinerator machine kamsim ladan ka nugu ka jingpan ya ka no objection certificate lani ka jingpan jing bet na ka Maulay Town Dorbar nakaliang jo ka senggal kuntu ya ka Shillong Municipal Board bakan wat jaka shawai banbu ya ka incinerator machine namar ka jingthang ya ki jabo ki balami nagi hospital kawan ra aru ya ka jing jabo hakale air bat ya ka may mariang kapa ya dai bat kamartan ila ju yo e bagi kemau hiro kila don kiseng balang haki por bang sua ki bale crunch pangate kajing thut sing la nomor kajing kata nomor balai kajing shlei la kajing bun palat kunyut baki berat angtai haka marten ka baju shlei sidin bak jebo ka mariam ti kajing ya kran jungi hakani ka pat kadai ka benta amdai hakani ka general waste la badong la kajing berat jabo ndrai ka bangi kwa ban kran kalong halor ka biomedical waste nomor balai katkum kaba ngilap ba hante kabade ka jaka berat nyut mo ya ba na bro kasor Shillong ijulum ikinyut na kiying isambat na bro ki benta ki dukan na yo na no bro saudong jaka kasor Shillong kilum ki berat hante kata kade ka baro ngitep tandrai ke na kasen jungi kalong ba hak jingi lam jong u president ba jungi Andreas Nongre tengila file ka RTI ba haka jial tilap ba ki install ru ya ketika incinerator hatai nak pan dispose ya kidiki biomedical waste dia ke bede ba kene ka banta ngani thu fi ba ki install ya katai hang tai khan da yo kono ka jingbet la ne khan da don ki proper document laban ong mo dia nakleng jongi ngi so persya gani dia kidon hangi manta ki RTI ai public secretary jongi pen syah ro gani kata kalong bangyo apo jong ka municipal bede himdon kono ka certificate lani ka NOC lani wat ya ka public hearing ru ki khamna hiro nila ya kran ru katuan ki rang bash no nang ta nak po ba marjan bat ka marten bat ki ong bangi khamyo jing tips panggani dari man por ki ju ajing tip ki bede bat ka generalist kumdo ban pendor kam lade kumdo bakin berat kumdo bakin kita dari ki bede bakani ki ong bakin khamyo jing tip bat kumju ngilapan hat ni daka RTI ru ba kiban pau hiru bakim kon kata ka NOC na ka Maulay Town Dorbar kunjuk nditang ki Shnong gi pamarjan pat ka marten RTI ga ngi bakayo permission na am naki na ka Maulay Nuyong na ka Maulay Nongkwar bat na ka Maulay Maulay Town Dorbar tambah ki hamlan pi baki yo ka thang jingbet ru because ka chemical waste kalong very hazardous na kimla ang treat ba tambah kumbangilap mengiru tengah general waste tu ki hamla ban kam ka facility te Martin kamla ban facilitate ban provide proper disposal iki general waste tu so mentah babo je senita kalong very harmful na kam naka karukom le na karukom treat ru kam ya kam shong rum ka kumbaki bo ka biochemical waste management manual gadan nekim bo nakim bot itu kalong kata si bon ya kan ya ka ko ya jing pat babar khat ko balap mangi menta ba kia use bar khat within 75 kilometers bar khat ngene ka radius na ka marten ki treat bar khat ante te kalong heplat ka jaka ken kala heplat kala heplat ka jing ka bantrit kan ki wes bar khat bantrit tang ka way ru and plus kala ka marten ru kam katang ya ka general waste ru kamla man properly disposed but properly
treat. So ban mentah men treat so ya kan ya apa chemical waste ka along very along strain ha kan. Tinggi kepat bang along ni kuat bang ong government bakala bang wan no shiku shakawe kan bang boy kan senator. Baka jeng thang senator hantai lu ka pollute ha ya ka environment. Naging bu ha kita ni inspect ha ya kata ka ya ka inspect ha kan senator. Because ka government ka apa ya ka best interest jong ka kau ya cepat bawa kau, but you have to take all necessary steps ban ensure like they won't harm any harm ya ka environment pulun jong ka martin bar kau ban ya ka kau cepat bawa saat ya mong ka Shillong Municipal Board mo habang klaim yo kano ka jingbit ngala ba nanti kena si kundo pi install ya kata ka incinerator hatai mo dia kata ka way ka bangi sosi manu i bakani ka department ka pantry kam kata ka balong kalong beai mo ka sarkar man ka por ka jupen sistem lese ya ki rupai ba ni public haba ki fil kamtam ka municipal hero ni ko kala barok ki ba hapa po municipal ya ka ju pressure ya ki breu ya ba kimla ban penbiang ya ki kot kisla ki jingdon kam dan rai na ka office jong ka municipal hero ngilap ni ba ka pentri kam bean kum ni kalong dei ka pasosi na kaseng jong ni bat nga kenturu ki way ki para khot jong ka jaj bener ko jong ni ki badon ka jingket khia ki para samla itu kin budin lang ya kan ya kum ba le seng ju ina por nginya keli lang ya ka banya chakmat namar bale nan kuno pitri kam ro ka ba ar kalong ba ngilap ang isyam dan ngilit ban inspect hati hapo marten hajaka jong bakile ka treatment plan no ndang ngilit hati ngikeli ki ngishwa ban pek kundo kalong ngata karukom kata facilities mo karukom terkam joki ki ongai ngi ba kinong trero kisim syuti ki ba operate ya kata ka incinerator ta kata ka di ko i ka ba ngisluting ngisoma ba ngisothu ba nangtu kuno kan sapriang ya tu ka nglap no ketu ka mo jabo kepada jongkan ka bio medical waste namar boleh dan kinong try ki ba day ban pet ya ketu ka bangitip ba ki haban dispose within 48 hours ma kinom long ban bu tam ya kata namar boleh kalong bi ketu ka mo medical na bio medical waste te handrai da kita yo kita kinong try ba operate ya ketu ka incinerator kisim syuti kalong ka balingo te kemud kitu ki jabo kitu barok khoi ki bi ngala barong mo ngisuthu ba kishu bu kumtu dan dia kishu bread kumtu dia katno ka jingma kalong ba khantam lo da slap ngili hang ne jaka jungi ka ba he slap kutu ka jabo barok khoi kutu ka bi kutu chno ka ba kong sa bale hapo unyam bin mar bali ka peno student namar ngiu i ngono i ngala dengan submit lu wat kedur video i gang page ngadin jong kani ka marten da ka tu ka nyot ka belong general waste ru ka shle lupa itu kenro jong ka marten kala tam dan tasak ini ngono i katno tam ka pen sniu ya ka mariang ba katno ka pen kebu ha kajingma ya ko kia tinggal ada kepat lane ngida banjur ya kini baka sarkar kan sip kia kini kebanta namar balai ngono ipi ngalawan ski bun kinong tri kan te ki bayu apang lese ko marong ipi ha ki babun rekom pat ki bapang tibi ngono ipi ngalawan mention ba ngayu i markmat ro ki batre ha te bun sin undai tang ba ki yo apang ki bala ya ro namar balai kejing ketak jong tu ka mo kejing sniu tu ka jabok na tu dia mentah dengan baju kanika biomedical waste ru katu jabot batu cebok dalam site perkat ki breu ki bayabam itu gidok khana thi bat umrei tang kata itep nang thi na dalam site ru kiti ki sipai ya dari jongi na po rangmen kita ni katu ko mentah ya ki sipai jongi ban ya dai kri jongi ni pendi da kabi umrei syu da ko kata re ka ba ko ba nomor balai kum kha ko adong ba fin so thu ya kan ni bakat no pila ba garanti ba kami ke jingdon jong pi la pi so ba ni le se ka jing ya garanti jongi ban chim ke banta kadai ke ba shu le ban pen pa drai kadai ke ba ni so khia namar ti ba no pila ban garanti ba phindom penjabo kan ni ngakwa ka sarkar kan jubab lan kan percaya lor kan ni katno pila ban garanti ba ke jingdon jong thi kanom pen sneu ya kamariang kanom khta ke koi ke khia chim ya kadai ka benta ya kaban generate lane ya kaban dispose ya kini ki jabo lane khantam ya kini biomedical waste dia nakali yang keseng jongi hi ka ba kong kalong ba minom ukut tang hane hadin kani nginget ke sarkar lane
ngira tentu ba kadi ban sim kia bat ka ban ai ka jing pensai balai ba mo klem kono ka jing terekam batik kena pin install ya ke installer bat ngan kepat ni weru ya ki kiwai ki khosam la ne kino ki badon ka jing tri kumbang ban budin lang ya kathi khnang ba ngila ya ka ban pasothu ko sarkar teteng namar balai ladangi lese tang mangin sim lani tang mangin sakut ini kan ngin sim kumye kinop sim kia andrai ngi nang ngin ya chekmat bat nginang ya budin bat ngin lej ya ban pencai lan ngin slok ngin kren ban pasothu bat ki nokit kam snom ki seng samla jong maulai pelun bat kumjuru ka maulai tahun 2000 berkuai ya kumno ya bangin sim rai lan ngin khmi be hlor jong ni ka bentang